U MDC jong ka Mawkyrwat Constituency u Bah Karnes Sohshang, mynta ka sngi ka 12 tarik u Jylliew 2024, u la ïoh ban aiti noh ïa ka kali Ketñiut sha ka Sankur Ri Kynti Nonglang bad ka Mawkyrwat Hat kaba la pynïoh lyngba ka 15 Finance Commission State Grant jong snem 2021-2022 ka sorkar India kaba la mang kyrpang sha ka KHADC. U Bah Karnes Sohshang ha ka jingkren kum u kongsan u la ong ba ka jingaiti noh ïa kane ka kali sha ka Sankur kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ban lah ban wanrah ïa ka jingkhuid ka supa hapoh ka Ïew Mawkyrwat. Shuh shuh ha kane ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingpynshai paidbah ha kaba ïadei bad ki rukom leh khuid ïa ka ïew ka hat ha Mawkyrwat na u District Coordinator DSPM u Bah S Marshang Bai, kiwei kiba la ïadon lang ha kane ka jingïalang nalor u MDC kiba kynthup ïa u Bah L Shangdiar, Manager ka Sankur, ki dkhot ka Sankur, ki nongshong ïew bad kiwei. Kali naduh mynta ka sngi kan sa ïoh ban pynïaid ban pyntylun ïa ka kam bad khamtam ban kit ki ñiut ki ñier jong ka kam jong kane bad khamtam hapoh ka jingpeit jong ka Sankur. To ngan plie noh da ba khap ïa ki ribbon. Nang la pynsngew ïa kata, i la mynjur. Bad ngi la, nga la khot ki officer, naduh chief engineer jong ka district council jong ngi, ki officer bapher bapher. Bad ngi la ïarai, bad ïarah, bad ha ka executive committee jong ka, ba don 12 ngut ki, 11 ngut ki EM, bad ngi la pass, ngi la mynjur ban thied ïa kine ki kali Ketñiut. Bad ha kane ka jingthied ïa kine ki kali Ketñiut, ngi la peit katto katne ki bynta kiba kham kongsan. Ngi la ïa ai ïa kine ki kali Ketñiut. Bad na ka liang ka jong nga, nga sngewbha ban ïathuh ïa phi, ym dei ba ngi ïoh tang kane kawei. Ha kane ka department kaba nga la bat, ngi don ar kali kum kine. Shen ngi supply paidbah kaba kane kawei ka kali kaba kum kane hi thik. Ngin concentrate ban pyndonkam sha ki dong ki thaiñ shiliang kum shatai. Namar ki ïew shatai kum ka ïew Blulun, ka ïew Rangblang, kum ka ïew Mawthadrah, la dei kiwei na ki ïew kiba kham heh. Bad ngi supply na ka bynta ban peit ïa ka jingkhuid ka jingsuba ban shakri ïa katei ka dong ka thaiñ. Bad ym dei tang kata ruh, wat ki shnong ki thaw ki lah ban pyndonkam, ki lah ban phone, ki lah ban pan ïa kane ka kali ban kit ki ñiut ki ñier, lada ki don ki jaka, kum ki don ki por kiba ki hap ban pynkhuid ïa ki ñiut ki ñier hapoh shnong hapoh thaw, ki lah ban phone, ki lah ban pyntip sha ki nongpynïaid jong kine ki kali ban pynkit ïa ki ñiut ki ñier ba don sawdong sawkun jong ka shnong. Bad na ka MDC scheme pat, namar ba sa tang khyndiat sngewbha ïa shah shipor ngan ïathuh ïa phi ba ngi na ka liang ka District Council ha ka 26 tarik jong u bnai June 2020, ngi la pass ïa kane ka act, ka aiñ, kane ka act kaba ngi khot the Khasi Hills Autonomous District Solid Waste Management Act 2020. Kaba kane ka la pass naduh 2020, katba na ka liang jong u Satya Pal Malik, u Governor ba don burom jong ka Meghalaya ka por, u dang ïoh ban mynjur lane ban sign ban assent ha ka 25 tarik bnai March 2022. To. La biang.